Ka Jingpyntip ba Sngewsih I Meiieid Klotilda Dohling I baju khot id I kong yor I badairu I kimi jong I rang ba shnong jong ka shnong Khlad I la Khlad no ha ka laipo tarik ubnai basan jong usnam 8,000 arphenriu ka Jingpyntip ye I kan long ha ka shi tarik ubnai banriu jong usnam 8,000 arphenriu kata ha ka sngin kong ha ulum Jingtip jong ka balang Katolik Khlad bat idairu ihmen jong sister Justina Dohling RNDM ki bapentip yakani ki khun kiksiu bat ki persabaro lakhaya I Meiieid Klotilda Dohling ha ka pratarik ubnai beningkong jong usnam syaja khandai spa saupau bat I la Khlad no ha ka laipo tarik bnai basan jong usnam 8,000 arphenriu